pam ya ki nong so yong ki ki jongi bakin nongop ha kita kinia kiban penyedat kiban penyusurut bat kham kerpang kiban penyapat kiban penyapra yangi kinok soyong hani habajit yo nong mikmat uban long UMLA unong yasan hangte yo po Meghalaya Legislative Assembly nga da kerpat jur ye phi banjit ikinom mikmat da kajing syampang da kajing stan badon hagini ki Singapore ki malai i ba ki kwa banyo ya kajing kershan ya kita gibot sigini song ki jongi da ka ba ki ong kabut sosanai lengba ke emotion bagi kwa ban kringi ki nong song phil pitharai be kita kabut sosanai kanla ban penjop ya ukertong lane ka kertong haki election da ka bangi ngijit ikinong mi khamat da ka jing sngo da bat da ka emotion phikwa bagi nong soyon ki jongi pin penyam bat bakin tap ya phikavut baro sansnem andaki kilalong ki emle pin khmi lenti ayu na ku kita jit ya unong mi khamat da ka lenti da ka jing yit bnya da ka jing start ka jing shampang khlang bo unla ban ai ka jing shakri ka bahani ko hatam ya phi badai halor kata ka nong rim kum ukertong kum kinong song sinong jong ka soyong constituency hi barakwe jit ya unong mi khamat ba start ba shampang bla ban kren iki mat ki jura ki jong phi bat ubanam penpat ubanam penpra ya ka jingalong kawe ha ka constituency bat ka jat ban riu ka jongi bat ha ka ju ko por klem da penmong klem da kan tho yan we no ngi de ban long kum kita ki briu ki ba ban hikai ki briu sapang ka sinchar ka khadar ka khot ka basuba klem da kan tho klem da tho bria yan we no khandang ba kan long ru ka jing hikai nang ni shekmat ba ka sinchar ka khadar ha ka jilla ka jongi bakalas dang da ka clean politics hang te po soyong ti kum tang akar pat ikinong song gi jongi long gi ba scam wat namngop ikini ki jing pen thame da ka baya comment ka baya ngautanat ha ka ba khatdu kata ka jing comment ka jing ngautanat kan penjau umat ya phi hare jit ki briu ki bala pan shania jit ki briu ki ba scam ha nongrim bat ki bombi ki sebaik siar sebaik rupa kani kalong ka jing pat ba ka jing tu ka jonga iki nong shnong bakin long ki briu ki banjit da ka jing start ka jing shampang da ka jing perkhat da ka jing kalathia kaladem ya ka pateng ka banwan bat da ka ba shujit da ka taki emotion